Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Kum shi bynta ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka sorkar kmie bad ruh ka jingburom ïa kawei ka longkmie kaba la ïoh jingmyntoi na ka skim Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana na pdeng ki shi klur kiba la ïoh jingmyntoi ha ka ri, ka seng BJP Ri Bhoi District ha ka 24 tarik u Jylliew ka la pynkup burom ïa kane ka longkmie kaba la ïoh jingmyntoi na kane ka skim ba la pyntreikam da ka sorkar kmie. Ïa kane ka jingpynkup burom la pynlong ha ka ïing sah jong ka ha Umsaitsning, Ri Bhoi District, ha kaba la wan ban pynkup burom da u State President ka BJP, u Bah Ernest Mawrie, ryngkat ka jingïadon lang kiwei de ki nongïalam jong ka seng BJP jong ka jylla. Kane ka longkmie ba la ïoh jingmyntoi na kane ka Health Insurance Scheme, ka kyrteng Pooja Thapa, ka don arngut ki khun bad u kurim jong ka u dei u shipai ïada ri jong ka Indian Army. Lyngba kane ka skim Ayushman Bharat, ka jingïarap kaba khraw ka long ba ka la lah ban sumar ïa lade na ka jingdonmaw lane ureteral stone ha ka met jong ka. Kiwei kiba la don lang ha kane ka sngi ki kynthup ïa ka State Mahila President jong ka BJP, ka Kong B Thabah, Secretary ka State BJP, ka Kong Marian Maring, u President ka BJP na Ri Bhoi, Reverend P W Pnar, u Vice President ka State BJP Kisan Morcha, u P S Tur, bad kiwei kiwei ki nongïalam ka seng na Ri Bhoi. ये जो हम लोग का स्कीम जो लॉन्च किया हम लोग, आयुष्मान भारत, वही से जो लाख आदमी जो जोड़ा है, जो मिला है ये स्कीम, वही से 1 लाख नंबर है, 1 करोड़ नंबर है, सॉरी, 1 करोड़ नंबर। तो हम लोग बहुत खुशी है, क्योंकि ये मेरा फर्स्ट है as state president, उसको फैसिलिटेट करने के लिए। तो आप लोग को पता हुआ है, ये हम लोग का सरकार, जो मोदी का सरकार है, सेकेंड टर्म आया है और अभी हम लोग को 1 साल कंप्लीट हुआ, सेकेंड टर्म। तो ये बीमारी के वजह, कोविड के लिए हम लोग इतना प्रोग्राम करने नहीं सकता, क्योंकि public meeting, public gathering मना है। और हमारा रिक्वेस्ट है आप लोग के लिए, face mask use करना है, थोड़ा आप लोग को हाइजीनिक है, हाथ धुलाई करना है, जब बाहर जाना है तो मास्क एकदम लगाना है, और बाजार जाने से कम से कम 6 फीट दूर करना है, एक आदमी से एक आदमी, दूसरा आदमी से। La ïoh jingtip lem ba la pyndonkam ïa kane ka skim ba ngim skhem ba ngin nang lah shuh shuh ban nang pynlun bad da ka jingai mynsiem jingïarap ka liang ki party ba ngin nang lah shuh shuh ban nang wanrah kiwei pat ki jingmyntoi sa nang shibun ïa sima ïa sngi nang wan. Ka long jingmyntoi baroh. Te nga kyrmen ba ki baroh ban ïoh ban sakhi kane ka sngi, ïoh ban ïohi ka long ka ban ai mynsiem ïa ngi baroh, ka long ka jingmyntoi baroh. Ba khamtam ïa i Pooja i ba la ïoh ïa kane ka lad ban shim ïa kane ka skim, ba kane ka skim i pyndonkam hok bad ruh ban ïoh kane ka burom, ngi skhem ba haduh ban poi sha ki shkor jong Prime Minister ngi. Te ka long shisha ka jingsarong na ka bynta jong i bad ka ïing ka sem jong i bad na ka bynta ka shnong ruh mo, namar ba ngi ruh ngi ïoh lang ïa ka nam ka burom na ka shnong. जैसा कि हम लोग जानते हैं, हमारे जो great leader, हमारे प्रधान सेवक जी ने फ़ोन किया था पूजा जी को, इनकी जब अवस्था, जो हॉस्पिटलाइज थे जब में इनका ऑपरेशन था वहाँ पे, तो उन्होंने बहुत इनको हौसला दिया कि आपको कुछ तकलीफ है, नहीं है, तो बोला हाँ सब अच्छा है। तो उसी वजह से हमारे एक परिवार के मेंबर के तौर पे, एक family member BJP का होने के नाते हम लोग का एक फर्ज था कि हम आके उनका हालचाल पूछें और उनसे रूबरू हों। आपके जो भी, जैसा अभी सेक्रेटरी शिवम हमारे बीच में है, कुछ प्रॉब्लम, कुछ एरिया का, जैसा हम लोग का किसान भाइयों का, महिलाओं का, हमारा माता बहनों का, तो उसके लिए भी कुछ हम लोग आज का दिन ही नहीं, आगे भी हम लोग आते रहेंगे और मदद करेंगे, जितना हम लोग मिल के आगे बढ़ेंगे। तो डेवलपमेंट जो है, जितना हम सकें तो करेंगे अपने एरिया में। आज स्टेट प्रेसिडेंट, खुशी हुआ है आपके साथ face to face मुलाकात करने आया है आज। तो आप जो Prime Minister आपको कॉल किया, उस टाइम में आप कैसा फीलिंग है? बहुत अच्छा लगेगा सर, विश्वास नहीं हो कि सर फोन करते हैं तो बोल के अच्छा लगा। और दूसरा बात, जो हम लोग का सरकार जी सर। जो आयुष्मान भारत जो स्कीम मिला है, आप कैसा मदद मिला है इस स्कीम से? अभी हॉस्पिटल में ऑपरेशन करने का टाइम में मदद मिलता है, जब हम लोग हॉस्पिटल जाते हैं सर, एडमिट होने के लिए, उस टाइम मदद मिलता है। आप बीजेपी के भी मेंबर है ना? जी सर। तो हम शुक्रिया देता है क्योंकि आप मेंबर है। और मेरा रिक्वेस्ट है मेरा तरफ से, दूसरा आदमी भी जो आप लोग को साथ में रहता है, परिवार है, ये लोग को आप इनकरेज करने चाहिए, मतलब ये स्कीम को जोड़ना है, ये स्कीम को रजिस्टर करना है। ये सबसे बड़ा कदम उठाया है हम लोग को प्राइम मिनिस्टर गरीब लोग के लिए, ये आयुष्मान भारत। तो हम बहुत खुशी है। तो thank you, धन्यवाद। Thank you sir.